Ai nguh ïa U Trai kane ka por shisien, Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Hangno phi don ha kane ka por ba mynta, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit baroh khoit, nga pdiang ïa phi sha kane ka program jong ka jingduwai. Mynta nga kwah ba ngan ïa duwai lang bad phi, ki khun ki jong U Blei, kiba don kino kino ki jingïakynduh ki jingïashem ha ka jingim jong phi. Phi don ki jingpang, ki jingshitom, ki jingeh kiba bun jait ha ka jingim ka jong phi. Haduh kane ka por ba mynta, phi peit ïa kane ka ktien ka jong U Trai ruh, phi don ryngkat ki jingeh ki jingshitom, ryngkat ki jingpang kiba ban ha ka jingim jong phi. Phi sngew kumba phi la kut lad ha ka jingim ka jong phi. Te nga kwah ban ong ïa phi, ka lad ka don ha U Jisu ban lait. U Trai Jisu un pynkhiah phar ïa phi mynta. Don na pdeng jong phi kiba don ha ki ïing ki sem, phi don na pdeng jong ka jingthiah pang, U Trai hangta un pynkhiah ïa phi mynta. Don kito kiba peit sha ki hospital, kiba don ha ki jaka jingsumar kiba pher kiba pher, phi don ki jingpang ha ki jingkut lad jong ka jingim, ngan ong ïa phi, U Trai un pynkhiah ïa phi. Kumba U Trai u leh shibun ki kambah ha kane ka jaka kaba ngi ju don, ba ngi ju ai ka jingshakri na kawei ka por sha kawei ka por, kiba wan ha kane ka Prayer and Counseling Center ka jong ngi, kaba napoh Nongstoiñ, na ka por sha ka por ngi ïohi ki kambah jong U Trai, kaba U Blei u pynkhiah bad u thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ki, bad u pyllait lut ïa ka jingim ka jong ki na kano kano ka jingteh, na kano kano ka jingkhum, na kano kano ka jingpang ha ka jingim ka jong ki. Nga da ngeit skhem ïa phi ruh kumjuh mynta U Trai un pynkhiah, un pyllait bad un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Wat nym artatien ba ïeit jong U Blei. Ïoh don na pdeng jong phi mynta phi sngew khuslai, phi sngew kut lad. Haba phi peit ïa la ki jong ki khun ka jong phi, ïa la u jong u tnga, ïa la ka jong ka tnga, ïa la ki jong kiba ha ïing kiba sem, ki don ha ki kut lad, ki don ha ki jingpang kaba jur ha ka jingim. U Trai Jisu u don ban pynkhiah ïa phi. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi kane ka por da ka ktien ka jong U Trai ryngkat ki jingduwai. Sngap ïa kane ka program jong ka jingduwai haduh ban da kut, bad ba ngin ïoh ban ïa duwai lang kane ka por. Kumba ngi ju leh na ka por sha ka por, ba nga ïohi ka kti ka jong U Blei. Haba ngi duwai na kane ka jaka lyngba ka mobile phone, kane kaba U Trai u ai kane ka lad jingshakri lyngba kane ka social media kumne ruh, ka long ka lad kaba khraw ïa kiba bun bah, kiba pang, kiba shitom, kiba ym lah ban ïaid ban ïeng, kiba don ha ka jingduh jingkyrmen. Ngi da ïohi ba U Trai u pynkhiah bad u leh ïa kiei kiei kiba phylla ba ki briew kim lah ban leh. Teng teng phi shong ha ïing da ki jingkut lad, ba phi la wan phai na u doktor, da ki doktor ki jong phi. Ba ki doktor ki la pynbna, ba ki la ong ba ngin ym lah shuh ban sumar ïa phi. Phi hap ban leit rest noh ha ïing, ap sa ïa ka por, lano ba phin da kut mynsiem phin ïap noh. Ïoh lehse don na pdeng jong phi mynta phi shong ha ïing da ka jingduh jingkyrmen, lano ngan sa ïap. Lano ka da ka tarik ba ngan sa ïap noh da kane ka jingpang. Phi peit ïa lade ba la long hopeless, ba la duh jingkyrmen shisha. Phi khlem ïohi shuh ïa uno uno. Teng teng haba ïaid haba ïeng ruh, phi la ïaid ïeng da kata ka jingduh jingkyrmen. Phi bam phi dih ruh da ka jingduh jingkyrmen. Nga kwah ban ong ïa phi, phin ym ïap ba ïeit jong U Blei. Lada phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, phi phai sha U Blei, phin ym ïap, phin khiah. Kaei ka jingpang ba phi don? Ka jingpang snier, U Trai un pynkhiah ïa phi. Ka jingpang bampong, U Trai un pynkhiah ïa phi. Ka jingpang ring, U Trai un pynkhiah ïa phi. Ka jingpang suh, U Trai un pynkhiah ïa phi. Ka jingdon ki maw ksang i khlai ha ki pla khun, U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi don ka jingpang cancer, U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi don ka jingpang shini, U Trai un pynkhiah phar ïa phi. Don kane ka BP kaba don ka jingthut bha ïa ka jingim, U Trai un pynkhiah ïa phi. Ka jingpang gastric kaba suh, kaba thar, kaba pynwit bha ïa ka bam ka dih ka jingim, U Trai un pynkhiah ïa phi. Nga da ngeit skhem ba U Trai un pynkhiah ïa phi. Ka jingring tyrsain ka met ka phad, U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi don kano kano ka jingpang ha ka met jong phi, U Trai un pynkhiah. U dei U Blei jong ki jingpynkhiah. U la dep phah ïa ka ktien bad un pynkhiah. Ka ktien jong U Trai mynta ka trei. Nga la ong ïa phi, ka ktien ka kren ïa kane ka ktien kaba im ka jong U Blei. Nangta ka ktien ka kren ïa U Jisu. Namar ba ka Baibl ka ong mynne ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba nyngkong, kaba ong, U Jisu u long u ktien jong U Blei. Lada phin pdiang ïa U Jisu uba long u ktien jong U Blei ha ka jingim ka jong phi, ngan ong un pynkhuid, un ñiad noh sharud baroh khoit ïa kata ka bymkhuid, ïa kata ka jingpang ha ka jingim ka jong phi. Ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, phi donkam tang ba phin ïoh ka jingngeit kaba skhem. To ngan pule ïa phi kawei ka nongrim ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Bad nga ngeit kane ka ktien jong U Trai kan ai mynsiem ïa phi hangno phi don mynta. Peit shah shkor ba ïeit jong U Blei. Bad ngan sa duwai ïa phi na kane ka jaka. Nang pynkhreh ka um. Nang pynkhreh ka umphniang. Katba nga nang pule kane ka ktien ka jong U Blei na kane ka jaka, nang pynkhreh ka um bad ka umphniang. Ngan sa duwai ïa ka um bad ka umphniang lei shibit. Sa klan da ka umphniang. Dih da kato ka um, ngan ong ïa phi ka jingpang bad ka bet jong phi kan leit baroh. Ai ka burom sha U Trai. Nga tip ïa kane ba U Blei jong nga, Blei jong phi ba phi ngeit, u dei U Blei uba im, bad u dei U Blei uba long omnipresence, uba don ha ki jaka baroh. U don bad nga mynta, u don bad phi, kane ka jaka ba phi peit ïa kane ka ktien jong U Trai, nga sngew ïa ka jingpyllait luid ka jong U Blei. To ngan pule kane ka ktien jong U Trai na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 37 ter ter, ngan pule ïa ka kaba ong kumne. Ka la jia ruh kum lashai, ynda ki la wan hiar na uta u lum, ba u paidbah babun u la wan tan ïa u. Ha khmih ruh u briew uba na uta u paidbah u la pyrta, u da ong, A Nonghikai, nga kyrpad ïa me to khmih ïa u khun jong nga, naba u long uba u khun marwei jong nga. Ha khmih ruh don u mynsiem uba kem ñiad ïa u. Te shisyndon noh u la lynñiar bad la ring kyrthat ïa uta, ïa u katba u da sei pyrtho. Bad haba u la pynlwet ïa u da kaba u la leh, u la leit noh. Nga la kyrpad te ki synran jong me ba kin beh noh ïa u, hynrei kim shym lah satia. Te U Jisu u la ïathuh bad u la ong, A phi ka pateng briew ka bym ngeit bad ba mutlop, sa katno ngan long bad phi, bad ba ngan shah ïa phi? To wallam ïa u khun jong me shane. Te haba u dang wan, uta u ksuid u la pynkyllon sbak ïa u, bad u la ring kyrthat eh ïa u. U Jisu te u la sneng ïa uta u mynsiem bymkhuid, bad u la pynkhiah ïa uta u khynnah, bad u la ai noh ïa u ha u kpa jong u. Ki khun jong U Blei, kane kam dei ba ka jia tang ha ka Baibl, ka jia mynta ruh ngi ïohi ka kti ka jong U Trai. Wat nym ong ba kane ka dei tang ka jingthoh ba la thoh ha ka Baibl ba la shu record ïa kaei kaba U Jisu u leh. Ngan ong ïa phi, kaei kaba U Jisu u leh mynshuwa, ha kato ka por kaba u leh 2025 snem mynshuwa, u leh ïa kine ki kamra. Ngan ong ïa phi, u leh mynta, u leh ïa phi ruh ha kato ka kamra ba phi don ma phi. Ngi ïohi ïa ka ktien ka jong U Trai. Mynta ki mynsiem ba shukor ki trei ki bet wan ki jingpang shitom bun jait, ki jingring kyrthet kiba bun jait, kiba pynjot pynïap ïa ki khun. Da ki jingpang lane ki harukom, ki jingpra jingjot, ki ïing ki sem, ki jingbym lah sneng, ki kmie ki kpa, ki khun la possess ki mynsiem bymman, ring kyrthet sei tyrthu kumne. Ki jingsei tyrthu ka mut ki jingbym kohnguh ïa ki kmie ki kpa, beiñ thylliej, sei thylliej, bym kohnguh jingsneng ki kmie ki kpa. O, ring kyrthet pynjot ïa ki. Mano possess ki mynsiem bymman ba shukor? Thew beit ban pynjot ban pynïap ïa kine ki khun. Kata ka dei ka jingtrei ka jong u Soitan. Nga dang shu kren ïa kane ka jingkren khyndai tylli ki trick thymmai ba u Soitan u trei ban pynjot ïa ki khun mynta. Bad nga kwah ban ong ïa phi mynta pat hangne nga kren ïa ka jingpynkhiah jong U Blei ïa ka jingim ka jong phi. Une u khun khynnah la possess da u mynsiem bymman, u don kane ka mynsiem ka jingpang ring. La ring kyrthet ïa ka jingim ka jong u, la jynjar, u la wad jingïarap kylleng sawdong. Une u kpa jong une u khun u ïohsngew ïa U Jisu, ba U Jisu u don ka bor ban pynkhiah, ban pyllait na kane ka jingteh, na kane ka jingkhum, na kane ka jingpang. Ha kane ka por u ïohsngew ïa kane. U ïohi ïa U Jisu, u leit kyrpad ha U Jisu, Jisu, ko nonghikai, ko nonghikai, nga kyrpad ïa me ban wan ha ïing. Isynei ïa u khun jong nga ba u don ka jingpang kaba khraw ha ka jingim jong u. Phi ïohi u la leit wad jingïarap kylleng sawdong une u briew, um dei ba u shongkhop. Ïohi kumba long ma phi ba ïeit jong U Blei, phi la leit lut katba ong ki briew hangta specialist don. Hangta kane ka jingpang jong phi ka kham ïadei hangtu, ha utu u doktor hangta ruh la leit. Leit hangtu shima mynta ka khlem long. Ong sa uwei u paralok, o hangtu, leit hangta ruh ka khlem long. Phi la leit lut ngan ong ïa phi. Hynrei kata ka jingeh, kata ka jingpang kaba don ha ka met jong phi ka neh hajuh. Ka nang trei, ka nang trei, ka la pynlong mraw ïa ka jingim jong phi. O, ka la pynjynjar, ka la nang bam. Don ruh kumba la ong ïa phi, kiba la duh jingkyrmen ba ki doktor ki ong bym lah shuh ban pynkhiah ïa kata ka jingpang ha ka jingim jong phi. Kum une u kpa jong une u khynnah uba don ïa kata ka jingpang. La kut lut ki lad ki lynti briew baroh, la kut lut. Khadduh une u briew u leit sha u Jisu, kumba long u phai sha u Jisu. Bad u leit sha u Jisu, ong ka ktien ka jong u Trai, haba u leit sha u Jisu, u kyrpad ïa u Jisu. Bad u ong, to isynei Jisu ïa u khun jong nga. Bad mar kumta hi nga ainguh ïa u Trai Jisu. U Jisu u ong, wallam ïa u khun jong me sha nga. Bad une u kpa u wallam, bad mar ba wallam, to mynsiem bymman ba trei eh, trei jur ha kane ka khyllipmat, la lympat sluk ïa u hangta. Bad u la thiah, bad u la ring kyrthet kham jur ban ïa kaba mynno mynno. Bad u la ih noh, bad u la mih noh u mynsiem bymman. Khun ka jong U Blei, kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ka jingpang kaba don ha ka jingim ka jong phi, phi sngew kumba ym lah shah shuh. Phi sngew kumba sa ïap noh. Don kawei ka longkmie ka ong, Pastor, baroh shi katta nga pang da ïaid da ïeng. Don kine ki ar taïew lai taïew kaba nga thiah ha jingpang, ha jingthiah ba nga thiah, ka jingpang kaba la jur. Ngam lah shuh, hap ban ïa bam ja, hap bam ja beit da ka jingthiah kumta ter ter, la pang jur. Ong ha kata ka miet, kum mynta ka sngi, i phone ïa ban ïoh jingduwai, te i phone sha ngi, te ngi la ïoh ban ïa duwai. Te phi tip, mynta ka sngi i phone. Ynda i la phone ka sngi, ong ba nga ïohthiah jai. O, ïohthiah ba jai. Hynrei kaei kaba jia, Pastor, 12 baje tam mynmiet, ka jingpang kaba jur, ban ïa kaba mynshuwa ka jur, kata ka jingpang la ring, la tyrsaiñ lut ka kti ka kjat ka met baroh, la dait thah lut. Hangta ym lah shuh tang ban ring, sngew kumba nga sa dkut mynsiem noh hangta hi. Baroh kiba ha ïing ba sem ki la ïa wan lut, ki la ïa ïam, ki la ïa lum hangta ïa kata ka kmie jong kata ka ïing. Baroh la dait thah lut, sa tang ban dkut mynsiem noh, la kynther hangta. Bad la ong ba shiphang hangta. La peit ïa ka, kata ka jingring da ka jingpang kham jur ban ïa ka mynshuwa. Bad tang kumta hi shiphang ïohthiah ba jai. Ki nang mut ba ka la dkut mynsiem, te hynrei ha shadem dang tit tik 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 u klongsnam. Ïohthiah jai bad baroh kita kiba ha ïing ki la ïa ap peit ïa ka, baroh ki la ïa ap peit, ki khlem thiah shuh. O, la ïohthiah jai ka dei ka kmie. Ka kyndit lashai, 6 baje mynstep la kyndit thiah. Mar ba kyndit thiah, ka khlem ïohsngew ïa ka jingpang, ka khie joit ïa ka jingthiah. Kita ki khun te ki la ïa kyrngoh baroh hangta. Ka ong, khun, khun, khie noh, o la kata. Kyndit lut kita ki khun, ma ka ka klet ïa kata ka jingpang da ki bnai ka la bat ïa ka. Haba U Trai u pynkhiah, ko ki khun jong U Blei. Lyngngoh ki khun. Kumno phi la mut ban ïap ban miet mei, hynrei mynta phi la khie kumne. Ha kata ka por nga ong ïa phi, ka ring khadduh da ka jingpang bad ka leit noh bad ka khiah kharan. Ïaroh ïa U Trai Jisu. Khun jong U Blei, hangno phi don mynta? Phi don ki jingpang ha ki jingim ka jong phi? Phi don ki jingeh ha ki jingim ka jong phi? Katno phi la shah jynjar? Nga ong phi, mynta U Trai un pynkhiah phi. To ngan duwai ïa phi kane ka por ba mynta. Phi don ki jingpang ha ka khlieh, buh ka kti kamon jong phi ka khlieh, ngan duwai. Don ki jingpang shkor, khmat, shyntur, ryndang, ka shadem, ki tyrpeng jong phi, ka kpoh jong phi, ki syngkai ki jong phi, ki khohwah ki jong phi baroh khoit. Katba phi nang buh ka kti da ka jingngeit kane ka por, ngan duwai, Trai un pynkhiah ïa phi. Bad ngan ong ïa phi naduh mynne, ready ka um umphniang, ngan sa duwai hadien kane. Ïa ka um umphniang, Trai un leh kam ba mynta hi. Buh noh ka kti jong phi, ngan duwai na bynta jong phi. Trai Jisu, ha kane ka por nga wan sha me da ka jingngeit, kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, Trai, kine ki khun jong me Trai, kiba don ko Trai ka jingpang shitom ko Trai, ka jingim jong ki Trai, ki wan sha me da ka jingngeit kane ka por da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth. Bad ka jingpang khlieh baroh ka dei peit noh ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, A Blei, nga kren ka jingpynkhiah jong me Trai Jisu. Long ba la khiah noh Jisu bakor ka khlieh. Shkor ki long ba la plie, ki long ba la khiah ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka jingmih ksuid mih prom baroh ka long ba la khiah. Trai, ka shyntur ka khmut, dak dang ba la khiah, kane ka sinus dang ba la khiah. Kyrteng ka jong U Jisu, Trai, ka shyntur, wat ka jingbym khñiang ki doh pynïap baroh. Mynta khiah kyrteng U Jisu. Ka jingpang u ryndang Jisu ba don bor, Trai, ka jingthut ka jingbit, haba bam haba dih, Trai, kyrteng Jisu long ba la khiah, Trai. Ka jingpang, ka jingsuh, ka jingdap shadem, ka jingsuh ka shadem, Trai, liver, tor, khlai baroh mynta pang khiah. Kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga kren ka bor ka jingpynkhiah, ka bor ka jingpyllait, ka bor ka snam jong U Jisu. Tuid ma nga da ka khun U Blei. Kin ïoh khiah na mynta da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth. Trai, ka wum kaba don jingthut jingbit, Trai, mynta khiah noh, Trai. Pap ïa kane ka thyroid, dei ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka jingat, ka jingsuh, ka jingthut, ka jingbit, jingblok baroh, dei ka kyrteng ka jong U Jisu. Mynta ka kyrteng ka jong U Jisu, syngkhang ïa ki long ba la khiah noh, Blei. Trai, kane ka jingpang gastric kaba bat, kaba pynjynjar, Trai, ki ka dei. Kane ka jingsuh, kane ka jingthaw, ka jingpang gastric mynta hi. Jisu ba don bor jong Trai, nga da kren ka jingpyllait luid jong Trai. Pap ïa ka mynsiem ka jingring kyrthat baroh, ki leit bang ka mynsiem ba shukor baroh. Mih noh na kane ka khun jong Blei. Ki long kiba la khiah da ka kyrteng U Jisu uba na Nasareth. Nga beh noh, Trai, ka jingpang da ki lybong, ki khohwah, Blei. Ka jingring, ka jingsuh, ka jingthar, ka jingpang mat. Thiah ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, ka jingshit met leit, ka jingchyrha leit. Baroh ka jingpang ka dei ban leit ko Trai. Ka don ka jingpyllait luid ko Trai, naduh khlieh haduh ïat mynta. Snam ka jong U Jisu, Trai, nga pynlait ka snam mynta, Trai. Pynlait ka snam jong U Jisu mynta. Pynlait ka snam ka jong U Jisu mynta, naduh khlieh haduh ïat, Trai. Kin long kiba la khiah noh, Trai. Kito kiba don ha ïing ka sem kin khiah. Lada ka jingsumar kaba pher kin khiah. Ha kano kano ka jaka kin khiah. Da ka kyrteng ka jong U Jisu, kano kano ka jait jingpang baroh, kaba don, kaba teh, kaba khum, mynta hi kan leit ka kyrteng U Jisu. Ai nguh ïa me Trai ba don bor jong nga. Kyrteng U Jisu nga da duwai, nga pynlait luid kane ka por. Ai nguh ïa me Blei jong nga Trai. Khublei shibun ïa ka jingpynkhiah jong me Trai. Amen, amen. Ngan duwai mynta ïa ka um bad ka umphniang. Buh ka kti ka jong phi mo sha kata ka um bad ka umphniang. Katba nga duwai na kata ka jaka, Trai un pynkhiah ha kata ka jaka ba phi don. Sa dih kata ka um, ka lang. Kata ka umphniang ha kata ka jaka ba phi pang, ha kano kano ka jaka, kano kano ka jait jingpang, leh, Trai un pynkhiah. To ngan duwai. Trai Jisu, nga wan sha me Blei, nga da duwai, nga da ka um, nga da ka umphniang, ka kyrteng jong U Blei Kpa, Blei Khun, Blei Mynsiem Bakhuid. Trai Jisu, nga da pynkyntang bad pynkhuid noh, Blei, ïa kata ka um, kata ka umphniang la pynkhuid da ka kyrteng ka jong U Blei Kpa, U Blei Khun, Mynsiem Bakhuid. Trai, kaba ïoh ban dih ban klan kane ka umphniang, ngan dih kane ka um, ka long ka bor ki pynkhiah na kano kano ka jingpang bad ka jingmyu, Trai. La pynkyntang, la pynkhuid da ka ktien jong me, Trai. Kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan, nga ai nguh. Amen, amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi kane ka por. Hangno phi don, peit sha shkor ktien jong U Blei, Blei un kyrkhu ïa phi. Nga kwah ban ong phi sa ai ka burom sha U Trai, nga tip U Blei un pynkhiah bha ïa phi. Ai sha U Trai ka burom baroh khoit. Ïa kaei kaba U Blei u leh ïa ka jingim ka jong phi, pynkhiah ïa ka jingim jong phi, u la pynlait. Ai noh sha U Trai ka burom baroh khoit. Phi lah ban wan ban ïakynduh bad ngi sha ka Prayer Counseling Center kaba ngi don hapoh Nongstoiñ man ka sngi, naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi Thohdieng. Phin wan ïa kine ki sngi, phin ïakynduh, phin shem bad ngi, phin ïoh jingduwai jingsyllok. Ai ruh ka burom ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa ka jingim ka jong phi. Kito kiba bym lah pat de, phi kwah ïa ka jingsyllok, ka jingduwai, phi lah ban shim ïa ki number phone kiba ngi la ai hapoh screen. Nangta shim phone, phi lah ban SMS. Ka por ban phone ka dei beit 10 baje mynstep haduh 5 baje janmiet. Namar la tam nangto ngi la don ki jingshakri bapher bapher, ngin ym lah shuh ban ai ki jingshakri. Te lada don, in case phi don kino kino ki kam kiba kyrkieh, ngan ong ïa phi, phi lah ban shu SMS ynda la kut kito ki por. Shu buh mynta mynmiet ha kito ki por, miet kumto phi lah ban shu SMS, namar balei, ynda miet kumto ngin don ka jingduwai na bynta kito kiba shu SMS ruh kumjuh. Te U Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka por. Khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi. Amen, amen.